Kaseng HNLC kasngaw bitarjur halor kajing syakbe jong kilong kemi kasi kibadi madan hajan ki economics pharmacy bat kaseng ka ong syuk ba kajing kren kajong u ba umting setia yanoru kapan i ba kadai kajing kop sarong bat kajing sngaw hangamai kabal kiu hasin rong kli jong u bat katai kaseng kashim ba katai kajing kren kadai kajing nyau ben jong u ya kajat mreu bat yaw pai lang jong kerihi barok lang ka HNLC kadawa badai ban kang si sendon ya katai kedukan jong ke economics pharmacy bat kumjuru ban be sendon ya u na kenegari bakar pang jong khasi bat kalau ong syuk la da unut bandang sa kumta ke HNLC kan pentikena ba umdon jingsuk bat jing sengai setia kat ba udang don hagari u hanyu trem bat la ong syuk ba kenegari ke jing maham bakat du bat ke jing don jong u ha kenegari kan dai kum ke jing penbitar ha kaba an amla setia ban sya ka HNLC ka thetang eru halor gejing kenria ya ki kar motor ki bom kut syuk setia hadu gine gisngi bat kane kadai gejing bom lerkam jong ke sarkar jala kaba ki kenra bat janrat napang ya kinong di madan ki badai ki trashnong ki batrai sitom nak benta bakin pendapan biang yeladi ka HNLC ka ong syuk ba ki barjylla ki la bantrai ya ki kam khayi ha gane kari bat katai kaseng kam don daw ya iru em ya kajing khayi ka bukhuj Handrai hakasngi kaba pipen ibor, pi nyeu ben ya ki trashnong, pi dai bantip, bahkan sami da kiding persyak ya pi, bat ngin sepen kelat pai, ya ki pakidolan jong pi, ong syuk ke kubor, balapa dau bak san gupa nong trau, ubadai u general sekretari jong keseng HNLC.